Kublai baro ki viewers hakne ke video nge page yang hakbai de bat ki khubor light kam hapo ka state Meghalaya ti kane ka khubor light kam kabla penmi lengba ka MBMA Meghalaya Basin Management Agency klap line page ba hadu arpo pratli ki total number of vacancies lani ki total number of posts ki don hadu arpo pratli ki balait ha kane ka department MBMA te kino ki parlots ki bala dep ya ka qualification kat kum kati ke jing batai le ne ke jing tha jong ka ne ke department MBMA ti bila ban apply no namta kini ki post ki badon hadu arpo pratli te nagbanta ka post nim nani ka kerteng jong ka post hapo kani ka MBMA kadai ka village data volunteer coordinator ma nangta number of vacancies le ne total number of posts kadon arpo pratli but ka qualification hangne ka de degree in social science kino ki candidates ki bla pendap ya ka degree ha ka subject social science ti pila ban apply nam ta ki arpo pratli ki total number of posts ka experience hangne ru ki pan mo ka experience hanga ha ka ne ka village data volunteer coordinator ru ki pan kata she's name 1 year experience 1 year experience tikino ki candidates ki bala three mon subha khamtam hai ki kam ba kum hai ki group bat ki tikila ban apply na ta kini nama phila long expert hakwe de kum no pin deal bat ki parlo kum no pin late show feel ban pentre kam ki scheme per but ka age limit hangni ka de khatra hadu lai posan snem nangta ka don shuru ka relaxation la ne ka jing penjalan tanam ta jungi ki schedule tribes ka de sansnem mo relaxation ni relaxation ka de 5 years nangta ka language ni ka de ya ki candidates ki batip ya ka ktin khasi ya ka ktin jaintia bat ka ktin garu mo kino ki candidates ki batip ya ktin khasi omdei baro lai hendai lada ki candidates ki tip ya ktin khasi biang tip ya ktin jaintia ru biang ki tip ya ktin garu ru biang namarwalei ka shonggot kum ki district ki ba pio posting ti lada pi late shagaro lada pimnang te kanjunjar pi banyadil bat ki patba tinata kadau ki dei banang ni ki ktin mo ti last din ka tari ka bakhadu ko ba phila ban apply nom ta kani ka village data volunteer coordinator kadi hadu arpo pratarik November arajar arposan ti phila ban apply no hadin ba phila de ban page kani ka video dei lumba ka link ka bang bu po description box nama phila ban apply lumba ka online mode ti ka place of posting kande habaro ki district ki badon hapo ka state Meghalaya lagade East Coast Hill lagade hapo southwest hapo west hapo eastern west hapo south garu hill southwest garu hill but we ti pila ban check ya kita ki place of posting hapo ka notification lengba ka link ka bangabu po description box but kabak kadu hangne ngine page nang ta ka salary te ka salary la ne ka jingsi ru kala de fix pa hangne na ka bantai kini ki candidates la ne kini ki parlo ki bakwa pan apply yole se phisha select ka salary jung phi kan dei khat prahajar chispa san phau shibnai kani ka de ka contractual basis te lamang e phi shisnem balada ka kam lani kar kontre jung phi ka kalong ka ba seiso phinang bantri kam ha te ka government kadang la ban extend ya ka por ka ba pp3 mo te lada phi ko abantip ya ka full details halor gani ka por ka ba pp3 itla ban check hapo ka notification la batay hang to mo ti umdei tangani ka chi khatra hajar chis pasan po ndai pio sadakiwe padeki allowances lan plus ada allowances namar kiwi kui gijing yo kum ka by late by one ka by late tour sekinong kondong bat kiwi mo yo ha kaneka salary te hakti pio be khatra hajar pasan popat sagde sakiwe pade ki jingyo te kani gadi ga khobor lai kam ha ka ba ni
ki kun samla khamtame ki bla pendep ya ga degree in social science Ciumi kan galat kabu apply no na utai kitiki arpo prai tili ki total number of post hapo ka department jong ka Meghalaya Basin Management Agency tangkatahi sachi sin ban pan kon mau if you wanam klet ban share sigi parlo ki becan ki jong ki wanam klet ban subscribe bat khamtam e ban like nak benta ki wei pade ki khubo like kam ki banang mi lengba usilba official Bleshibon